khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Donlang Sohkhlet, uba dei uwei na ki nongïalam saiñ Hima Sima, uba la ïakhun teng ruh ïa ka election MLA bad MDC ha ki por kiba la dep na Umsning constituency, haba kren ha ka jingïalang ïalap election pan jingkyrshan na ka bynta ka kyrtong jong ka National People's Party na Umsning, ka Kong Magdalene Sawkmie mynta ka sngi, u la kynthah jur ïa ki briew kiba ju mlien ban kam ïalade ba ki ïeit jaitbynriew. Hynrei wat tang ka khnai ruh kam ïoh ja bad hap ban leit phai thylli. Da kaba ong ba haba ïeit jaitbynriew dei ban ïeit ban pynbiang shuwa ïa la ka ïing ka sem, ïa ki khun ki kti bad ka shnong ka thaw, ym ban shu ïeit jaitbynriew tang na ka rmiang shyntur. Halor ka jingkynthoh ba mih ha kine ki sngi, kaba ong tang kiba ot sohpet ha Ri Bhoi kiba lah ban ïeng bad ban ïakhun ïa ka election na Ri Bhoi, u Bah Donlang Sohkhlet u la ong ba lada wad ïa ka jingshisha naduh ka snem 1972 ba ka Meghalaya ka ïoh ïa ka jylla ba pura, tad haduh kine ki khyndiat snem kiba mynta, ha Ri Bhoi ym pat don ki jaka ai jingsumar kiba biang, la ka dei ha Nongpoh ne ha Umsning ruh kumjuh. Bad bun na kiba kha khyllung lane ot sohpet hi ki dei ha ki jaka ai sumar jong ka nongbah Shillong. Da kaba kam ruh ba lehse wat u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong ruh um dei ba ot sohpet ha Pynursla hynrei ha ka nongbah Shillong. U la ong ruh ba ki paidbah ha kane ka kynti ba mynta kim dei satia ban sngewthuh bakla, naba ka sorkar hapoh ka jingïalam ka NPP ka la leh ïa ki kam kiba khraw ban wanrah ïa ka kam pynroi kiba ai jingmyntoi ïa ki paidbah bad ruh ban pynlong aiñ ïa kiba bun ki bill ha ki HADC. Da kaba ong ruh ba lada ki paidbah ka Umsning constituency ki jied lane pynjop ïa kiwei ki kyrtong bym dei jong ka NPP, long kumba phi pun jingkieng da u siej bad kim poi shaei shaei ruh bad kin kut hi tang ha Umsning. Hynrei lada ki pynjop ïa ka Kong Magdalene Sawkmie Mawlong, ka kyrtong jong ka NPP, ka long kumba phi pun da ka jingkieng nar sha ka Secretariat bad ïoh ïa shibun ki kam pynroi ki ban ai jingmyntoi ïa ki hi. Wan ka khnai ym dei kwah ban bam ka ja ym ïoh leit thylli, kata ka dei jaitbynriew. Ym dei. Haba phi ïeit jaitbynriew nyngkong hap ban tah peit ban ki khun ki kti, mo, ban ïoh sem dhara, ban ïoh muka, pynïaksiar ki khun ki kti, ba ka shnong ka thaw kan bha kan miat. Ka dei kata kein, ki ong ba ïeit jaitbynriew, hynrei ki paralok ki ong ba ïeit jaitbynriew, ki ïeit tang ha surok. Pyrta ha surok haduh teng teng um sngewthuh saw shuh. Teng teng ka sor ka la kyllut, mo, ban pyrkhat ka dei jingïeit bynriew. Hynrei ka jingïeit bynriew ki ïeit tang na ka rmiang shyntur, ym naduh ka dohnud. Hynrei lada phi kwah ban ïeit jaitbynriew, to ngin ïeit shuwa na la ïing la sem. Bad ngin peit kein ïa ka bha ka miat na ka shnong ka thaw jong ngi. Bad ngan kren ruh sa kawei kaba mih sharum shaneng, ki ong na haba ki leit canvass ki paralok ki ong ba tang kita kiba ot sohpet, tang kiba ot sohpet hapoh Ri Bhoi ong. Sohpet hano ïoh sohpet Ri Bhoi? He? Ot sohpet. Kaba mut kumno ot sohpet? He? Haba ngi kheiñ naduh u snem ka 972, ba ngi ïoh 72 haduh mynta. Teng teng haba ngi phai, ba ngi phai shaphang ka ot sohpet, mo, ba ngi phai ki por ha ki hospital, hapoh Nongpoh ka pat biang ka hospital, ha Umsning ka pat biang ka hospital, hapoh Ri Bhoi. Bun kiba ot sohpet, bun kiba hapoh Lawmali, bun kiba hapoh Civil, bun kiba hapoh Nazareth. Ot sohpet. Ki, bun kita. Kata jingot sohpet kami hap. Wat nym pharia. Wat nym pharia. Kan ngi long tang khyndiat, ngi long tang khyndiat hangne. Mo, ngi long tang khyndiat. Ki Khasi ki jong ngi, wat nym pharia. Ïa kita, tang ka daw ong ïa phi, ko ki nongshong shnong. Haba wan ki briew kiba ong phi, ngi hap jied tang ba ot sohpet, kata la bakla. Wat nym bakla, wat nym phi, phi ki nongshong shnong, wat nym bakla ïa kata. Hangne bun ki sohpet jong ngi, bun ki don, da phi peit ka record, bun hapoh Lawmali, bun record hapoh Roban Hospital, bun record hapoh Ganesh Hospital. Sohpet. Haba phi ñiew ong te phi wad hapoh Roban Hospital, phi ïohi sohpet jong nga, phi baroh hapoh Roban Hospital. U don sohpet hapoh Ri Bhoi, baroh. Baroh sohpet bun shatei. He, wat madu posting bapli, mo la long kumne, sohpet bakla ot hapoh Roban Hospital ne hapoh Ki dang kita, ki doktor, ki nurse, ki katu sohpet. Ym dei wat ma nga ma phi. Te ka daw wat nym bakla ma phi ki nongshong shnong. Wat nym bakla ma phi kita ki nongshong shnong. Lei nga ong ïa phi ki nongshong shnong. Hangne ngi don, hangne ngi wan ban pynshai sha phi, ngi pynshai sha phi. Te hangne don peit kong mak, peit ka dur kong mak hangne kiba bhabriew bha. Mo, peit bhabriew bha, peit ka dur peit hangne bhabriew shuh shuh. Ym dei bhabriew tang ka dur, haduh ka jinglong, haduh ka mynsiem i bha. I bha. Haba phi shisien peit, shisien peit ngi ka hima malani. Hima malani. Mo? Haba phi shu sarong, lada ngi ïoh ïa kong mak, pasai shisien pat. Ba ngi shong hapoh District Council. Ba ngi shong ban sa shisien hapoh District Council. Lada ki kwah da kong mak kane, ngi shong hapoh District Council. Ai ka vote jong phi. Thep ïa ka vote jong phi ha ka symbol jong ka kot. Kumba ong mynne, ngi don hangne ki arjot ki don, me u don, ong mo. Hangne ki don, hangne ki arjot ki don. Ka la pynkhlaiñ shuh na bynta jong u kong mak. Mynshuwa haba ngi ïakhun election, i Bah Jackson ruh ïaleh election, u Don Sumer ruh ïaleh election, nga ruh ïaleh election. Haba baroh ïaleh election, baroh la ïoh, baroh la ïoh, ki ïa. Ki ïa ki reng jong ngi. Balei ki ïa? Namar ngi dur para ngi. Hynrei mynta pat ngim ïa dur shuh. Mar shu ïa la shu sa bynti myn. Balei? Ngi sngewthuh ba lada ngi long kawei, ngi lah kein ban wanrah ïa ka jingjop, ngi lah kein ban wanrah ïa ka jingkylla na ka bynta ka umsning umsning. Te dei kata ka daw nga ong ïa phi. Ai ba ma nga bad ma ngi ngin long kein kita kiban kyrshan na ka bynta i kong mak. Bad kumba ong ïa phi mynne, ka roi ka par, ka roi ka par, ki ong ki briew, lada wan mano mano ka hapoh EC, ym lei biang beit, hynrei tang kawei nga ong ïa phi. Lada phin don bad ka sorkar, lehnohei ba phin don hapoh ka EC. Hapoh 6 bnai, la tikna ban ïarap ban ïong hangto ban ïa pyrta. He, ai tulop, ai tulop, ai tulop. He, hynrei nga ong ïa phi. Ka synduk, kane ka synduk lane ka khulja sim sim ka don ha Secretariat. Ka synduk bendera ka don hapoh Secretariat. Mo, ka synduk bendera ka don hapoh Secretariat. Khulja sim sim ka don hapoh Secretariat. Lada hapoh Secretariat kam plie u shabi, phi leit ïoh hapoh District Council. Phi leit ïoh, phi long ngai. Lada phi ailad ïa ka party NPP. Phi ailad ïa ka party NPP. Hapoh District Council NPP, ha Secretariat NPP, kaei phi kwah ban plie, ka jingkhang ka plie wei. Namar jong ngi u paidbah nongshong shnong. Dei sa ka daw nga ong ïa phi, ko nongshong shnong, wat nym bakla ïa kane. Leit ha ka sngi ha ka 20 tarik, mih na ki ïing ki sem jong phi. Leit shon ha ka shap, ha ka symbol jong ka kot. Pak bha. Mo, haduh pak, da pak bha. Haduh ba poi dak 4 baje ban peit janmiet, ban peit kawei pateng kiba dih, matni, kaba ha pateng jong ka kot, dei pynïong. Ban make sure, ban mynmiet, ban pynshisha ba u pateng uba ïong jong NPP na Umsning un long u nam jop ha ka election kaban wan. Kaei kaba ka sorkar ka leh na ka bynta ka roi ka par ha ki shnong ki thaw jong ngi. Bad nga ngeit skhem bad ma phi ki paidbah, phi sngewthuh bha ba kane ka sorkar lyngba ka jingïalam jong ka NPP, lyngba ka jingïalam jong u Chief Minister Conrad Sangma bad i Mano Prestone Tynsong, shibun bah ki development, shibun bah ngi ïoh ka jingmyntoi na kane ka sorkar. Lada ngi kheiñ ha ki liang ki surok, i Mano Prestone lyngba ki peit jong ngi ïa ka PWD, i la leh bun bah ki surok. Kumba 4000 kilometer ka sorkar ka la leh. Ka pisa kaba wan hapoh ka jylla ka jong ngi lyngba ka PWD ki la poi da ki hajar klur. Hynrei ki paralok parajor, ki marjan marpa, ki ong ba kane ka sorkar kaba ïalam da ka NPP ka dei ka sorkar kaba ym long, ka sorkar kaba sniew, ka sorkar kaba bamsap, ka sorkar ka high level, ki ong. Hynrei nga ong ïa phi ko nongshong shnong, ko paralok, kane ka sorkar phi lah ban beiñ ïa ka. Hynrei phi hap peit pat kiei ki kam ba kane ka sorkar ka leh. Haba phi phai pat sha ka liang ka District Council, haba phi phai ïa ka jingïalam jong ka NPP lyngba u CEM ba don burom jong ngi, u Bah Pynïaid Sing Syiem kum u CEM, bun bah ki land bill kiba la, ki bill kiba la pass hapoh District Council. Kine ki bill ki long kita ka bill kaba ngi ïoh jingmyntoi ki nongshong shnong ki jong ngi. Ba kata ka bill ka long kawei ka, kata kawei ka bill, kata ka bill ka dei ka land bill. Ka land bill, bun na ngi ki nongshong shnong, haba ngi thied ki jaka ka la pass, ba la mynta ba ym donkam shuh ba na ka liang jong ngi ki nongshong shnong ngim donkam shuh ba ngin leit ban register ïa ki jaka jong ngi ha DC office. Lada ngi register ïa ki jaka jong ngi hapoh District Council, lada ka jaka ka jong ngi ka don 10,000 square feet, lada ka 10,000 tyngka, lada ngi register hapoh DC office, ka poi kumba 80, 60,000 tyngka. Ka la rem ka bai jaka, ka bai register ban ïa ka jaka. Hynrei kane ka District Council lyngba ka jingdon jong u Maduh Prestone kum u minister in charge ïa ka District Council, la pass ïa kane ka bill, bad u Governor u la amend ïa kane ka bill. Bad mynta nga ong ïa phi ko ki nongshong shnong, ba mynta ngim donkam shuh ban leit ban register ïa ka jaka ka jong ngi hapoh DC office. Lada u rangbah shnong u la ai certificate ïa phi, la ai ka patta ïa phi, leit beit shapoh District Council ban register ïa ka jaka jong phi. Ka bai jaka ban register ka long kaba duna. Ka lah ban poi tang 5,000 hapoh 6,000. Hato kam dei ka jingkyrkhu mynta jong phi paidbah? Hynrei ki paidbah, kine nongshong shnong, teng teng kim sngewthuh. Ki ong beit ba kane ka sorkar, kane ka EC ba la ïalam da ka NPP, kane ka EC kaba sniew, ka EC kaba ym long. Hynrei nga ong ïa phi, wat nym sngewthuh bakla. Ba ai ba kane ka kynti ba i Kong Magdalene S Mawlong in ïeng biang mynta sa shisien na kane ka Umsning ban ïeng na ka party NPP. Te nga ngeit skhem ba phi ki nongshong shnong, khamtam na bynta jong phi ki nongshong shnong jong kine ki hynriew tylli ki shnong kiba don hangne hapoh Umsning, phin ai lem ka jingkyrshan na bynta jong i Kong Mag. Lada i Kong Mag in jop, ka long ka jingkyrkhu na ka bynta jong nga, bynta jong ngi. Lada ngi ai sha kiwei pat ki party, ka long lehnohei ïa ka vote ka jong nga, ka jong phi. Namar ba hangtei hapoh Secretariat, ka sorkar ka dei ka sorkar NPP, pynïaid NPP. Sa lai snem ka sorkar ka dang don hapoh ka government. Lada ngi ai ïa kiwei pat, lada ngi jied pat ïa kiwei pat, ka long lehnohei ïa phi.